Ka jingkiu palat ka bai sumar kobet khamtam hai ki hospital Shimet kalapan long ya ka MLA jong ka Shillong East ban kentui ka sarkar jela bakan shimkhia mardor khamtam ban bu renti ya kador. Da ka bakan tui ka sarkar ling baka komiti bala thau kerpang bakan penstede ka kam kate ka MLA kalong baka sarkar kadon kam ban pensyai bni aru halor ka jingsiu wadi ka jingkarshan pisa ka baka kular sanpo hajar tingka syakitu kilong ying kibayap na kadau covid. She benai she teng menshua. Nakaliang jong ka opposition. Nakayeng dorbar tawan. Ngilapha. Ya kajing pentip siya ka sarkar. Halor kakam kabayaday pat kajing kiw jong kabay hospital nakamanta kinong sochnong. Hakum kani kapor. Bangisyalan shop. Ha uni uklam jingpang. Kabalingo kalong ba kila tau ya kaway ka komiti? Haka kat pratarik jong ubnay Jun. Jong uni usnem arhuway. But iya kata ka high power committee ne kata ka high level committee ka jongki. Labo chairperson da u DHS dala di. Hadu mentang yimpat yoi ka wayru ka jubab ne ka recommendation. Ban pet bat ban shimkia ya kane ka rukom ai bill kam tam haki hospital private habalik thit dawai ki pat ba na ki pharmacies ru ngiyo i ba habadon kam ban thit iki PPEs bat ya kiwei ki jing don kam banyada kum ki mas pat kiwei kam don kanu ka recommended pricing ka baka sarkar kalau ai jing bin bandi yakum kini kitiar ngangas ngau balada ka sarkar kasngap menti upat ba unpoi ha ki jing ki bakram karukom bakin shim banya pet ya kata ka benta ban ot ya ka bailot jong kinongpang na kata ka MHIS card ru kalong ka badang pluma ka bangimpat sngutho ka donpat sa kawaypat ka benta ka bakila wan lambyang ha kane ka jing sumar khamtam lele ka jing sumar covid ka bakiong kata ka BPL slab kaniru ka penklumar bhai ki pat ba atau ka donne kam donne bat sa kawai de ka baka sarkar kan hab banle kam kloy kan long bed ba ya ka to ka ex gratia payment ka bakila kulat na ka banta ki bayap covid 10,000 shikli de ban pengkloy de ban penstent namar kum bakalong hado manta ki pat ba kim tip shano banleg yo sngo ba nakaliang EDC jong ka district ka jongi in Shimkhia ban le lut ikini ki kam re in le kumno lada upat ba tibru ki kot ayu don kam ngim tibru ka evidence ayu don kam bat hadin bakalawan kani ka jing penpena jong ka sarkar ban don ya kata ka ex gratia payment mentang ilas nang ban yo ngopat ba ita ki klem yap covid report ba pitep taki da karukom covid ki bayeng ki basam kim yo bakin kenduru ya ki penpet ya ki yo itang kasenduk repin ong pede ba kam dei ka jingyap covid kataru kalong kabalengo ti mentang ni don kam ban pha ya kani ka kerpat ka bakerpang sya ka sarkar bakan ngobha le halor kini ki kam but ngida kentu ya kata ka komiti bala thau do ka sarkar ha ka khatlai ne khat phatrek jung nai Jun ban tre wood bat ban le wood ya ka kam ka bala ben shet aki knang ba upat ba unyo ka jeng mentoy hakibon kiliang